Ngen ya no syaprang ya kajing syakri kajongi. Dakabang ngen ya rwailang ya ka theme song. Hadin jong kani ka theme song. Ngan subhaban kerpat ya item besan KM walang. In subhaban saya lama kajing pulia ni ka tien kajong belai. Barkum joru ha kajing duai. Rao long jing yai ne u blei ba don bor. Rao long jing yaram u trai man ki por. Balang u yalam ling ba jong kita. Sang ti ba klan bor kapten kayana. Yong kapelthei kitor ki berngem Balang mau siang nong rem kayeng skem Trai ulong kasti na ki jing trim Balang kanang rem dading umensim Kabakrau kajing yaram utrai Tangya utungin kentil nam Kabakrau kajing yaram utrai Buram ai syaki bajong tam Sang kerenong kabasis pa asaw pesan kita kat lai bat saw uba kraw long utrai bat uba day bat yaro bat kecing kraw jong u kabam la yit shu sam kabasis pa arpuhe iwe bat a kat ngan kmiet ya lagi kmat sikilum nang nu kan wan kecing yarap jong Kecing yarap jonga kan wan nau trai ubala tawi ka beneng bat ya ka kendau sam ka pra ira kat iwe lai bat saw atrai utrai jongi katno ka badon buram long ka kerteng jong me ka kendau bara abanga perkat ya ki beneng jong me ka kam ki senriati jong me ubanai bat ki klor ki ba melabu ubriu ulong ayu ba mekan mau ya u Efesus kalau nong ba ar ke kat saw ba san rei u play ba ulong u ba kan rei ke ching isnei namar ke ching it ka ba kraw jong u da ka ba ula it yangi wat man ba ngi long ki ba yap da ki ching rengkang jong i ula pen im yangi lem ba u kres da ka ching ai la pen im ya pi Mika kaban rio kelenong dekat ke bapra ulapan iha me kobrio ke ke bapa de utrai uwat ayuna me rei tang ban le hok bat ban ye ya kajing isnei bat ban yai le rid bat ublei jong me bat ru de kajing rai so san kelenong ke balai ke dekat ke arfusan Utrai ulang ubabha ya kita kiba up kermen hu ya kata kemensiam kebawat yo doblen kerku akba pulie bat kaba isya askar ya ki bentan ke ketien ke jong ngini pendam ke jing duai kokpa jongi ubah beneng yaiwan ya kaban pau Hakjat kaket kecing isnei ke jome. Ngi aingo ia me kenrat. Namar melong uplay budai hok banyo kecingu kecing yaro. Batru ngidap da kecing songo ia me. Namar Bomekloi ya kaban sngau ya kicing kerpat naga benda kicing dan kam jongi bat kerpang ya kabome medele isne
Kata ya kaban penem iki ben sim ki bakodor ki balong mangi iwe piwe bat barok ki bamon ya kaban pediang ya kecing penem ke jome ngi ai go trai namar kadawa ka bakrau ki ka bome me ple da kecing sil spa ke jome bat ru me khot ye iwe piwe ki banget me ya kaban long hakawe kaban kata kabalang ni aingo atrai nama mela penyo yakani hakani kasnong hangni hajaya bat kum kabalang presbyterian jaya ni alum kum ni atrai yakaban aingo eme namar kicing de bha kicong me baro bat ngi dak mau ya kicing de isnei kicong me ki pamela le nadu ki pamenchwa bangila ya hadu mentah sispa arposan snem trai bo blai mana kerku ya la kacong kebalang bat sibun ki pamela le bela pen em ki men sim ki bakodor bat meda pen pau ya kecing kacong me ya kaban syania ru hakita ya kaban pen bena ya ka kubor kecing pen em kacong me sikiwe hoi ban rai ban yaro yeme ban kentiu nam yeme ban yalam ru ya ki men sim ki bakodor bakin yo tip ya kecing pen em jome bakiru kin ya long lang hakamet ke jome laki long hakanu kanu cakaro try bo blay ni aingu nak benta kani ka bakodor tam bat ru ablay ni dwai ni aingu bakom kani kasngi ila yo ya kaban ple ya kani kecing rakhe ka bakerpang yo ikaban pendap benem ski ki kam ki bayade bat kacing ple ya ka bat ru ngira yo ikaban ruai ya ro ya ka kerteng ka bakhoi ka chome ban sngau na ka tien ka chome bat kacing sakri kacing bande me akani ka por atrai jaiwan kat kum kacing penbet ka balang kalapo ya kaban yai mani ya kaban yai yaro ka kerteng ka bakhoi chome Badru ban sngau dekat ketian ke jome. Karpat atrai ka bomen nang dan lam terengkat ngi aingu kecing dan lam terengkat jome. Ha ka bomen ka sngi. Barok kilong tang kecing isnei jome. Bat ka bakrau kalong kecing de jome. Ablei ngi duai na benda kani ka por. Ka bangia yo pat kumne. To nang dan lam terengkat. Ha kani kecing syakri kecing mani me. Dwai atrai nak benta, ki benta ka bangin sadang yo, kata aka bangin yo so, ngin yo yaro ka keteng ka bakoi ka chome di kecing ruai, kecing yaro yame, kecing yo so ye kecing ruai kecing yaro yame, lembak ke choir, ka bak kecing sang dong caya light dom kedan, badru ya ka kubor, nak ka ketien ka bakoi ka bakentang ka chome, ya ka bai pastor WC Kongwer in saai. Adwai atrai kum syakri barit jome. Isnei ya kabandan rengkat. Bat kabangindang yo kan kecing syakri. Nadu i pastor Reverend di al maulong iba penyat ya kan kecing seng. Bat ru inong yesim benta ki banang dan bat kerpang ru kabakum ki bangit ki jome. Ngidon ki benta ki ban ai sekam ki jome. Oi ki benta barok khot tunang kerku trai. Bat ki benta ki bangin sarang yo ru haki sngi ki babon lei jongi idap ta kecing songo na benta ki ke bara khoi bat ru ya kecing yalam ke berang mensiam jome kan ka sngi bat kan ka por ko bangi ai khmi denti bat ngi khmi kitang syami kin kenran bat ki sngi ki bandang wan kum ta atrai to ikerku bat abu mensiam jome yo ai ka ban yai sinsyar haki benta baro jong kecing syakri me. Kakani kapor bat kisni ki bandang wanro. Adwai ngapan kini ka kerteng. Ka jong utrai pat nong pen im jong i Yesus Kristus. Amen. God.
Ngiaingu yemetrai namar kajing krau kajong me bat kajing yedaran kat kajong me mala kajong ka balang ko trai oi ngiaingu meladaran kat leng bagani kesngi ka bangila au blai ya ka banginyo ban pli ya ka ni kajing rakhi kajing mani kajing pendan buram kajongi ya me lengba kajing ya lenti jong ka balang haki sispa arsan telikis nam try meladon rengkat bat ki benta baro ke bangili oban pendap bat hakani ka por ko try jisubi ngi don kom ni ko try kum ka balang ya ka bangin pai sheme bat bangin ai ka jingu kajing ro ya me ki benta baro tu isne try banang rengkat bat ngi oi la kalong menta bat kisngi ki babut barok hadu kasngi ka bangin penkut ya kani kajing rakhi ka jongi ya kani kajing dap sispa kajing ya lenti ki ba sispa artans nem jong ka balang ka jong me try ba ije ni don ru hang ni ngi wan ban ra hang ni ko try ya kani kajing ai naga benta ka kam ka jong me ka kam ka jong me ka long ka ba krau kom tangi da duai ngi da kerpat au blai ma menda kerku wat menda pen kentang yakini ki jing ai na gabanta baga balang ga jong mai kan yo ya gaban pen telun ki kam ki jongka bar ki kam ki jongka kin longo trai ki banang man crown na ga por ska por to da kerku ru ko trai ki khon jaga balang ko trai om tanga blai bi la ban ai ska kam ga jong mai ling ba ke jing ai nrei ban ai ya la ga jong ka jing em na gabanta ban syakriya me ling baki por baro jong ka jing ya lenti ka jongi o ngi duai ru bamen ker khu ko trai o ya ka program ka besa baro ko trai ker pang nam dalu jong syakri ujang me I pastor I badon ban ai ka khu bor kan ka janmet
to ker khu ye ro ablai bi ban som pen sle ye lo jong shakri ujong me dau men se ma khu ujong me ma ki ban ta ki jing yaslok ki bayina ro ablai ken long ko try jisu be ki bawan na ke ket ke jing se ke jong me ya rab krishan don rengkat me maka por jong ke jing shakri barok ke besa ni shania ban ni it ki sang ti bron bor ki jong me Sngau sya skor pediangi ke jing kerpat ki berret. Bangi pan haga kerteng jisu ulang nong pedim sengi. Amen. I pastor da compare molong. I bailam i kene ke jeseng. Bat i Sherman jong ka balang ke jongi. Ki wei pat ki pastor ta ki don lembat ki teman pesan jong ke balang. Ki dekat komiti. Lembat pi ki para bengaj barok ki badang la banyadon. Bat ngi hakani kapor jan mit banya te banya selok nak ketin ke jong ublei ti kumbala duai ublei ula kurku ikani ke sngi barok kawe ila yo ban pendep mendem sngi kumto bat ngi don pat kani ke jing sakri baken jaman sim jong ke balang leng bagi jeseng man la kemit bat da ka jing penbej jong ke jubilee committee bangan sim kani ke benta hakani ka janmit kapasedang ti to blay ni snai ban kerku ki jing sakri jongi baro ki bangila pendap ki bangin dang yo ru hakini ki sngi baro sitayo adu ka sngi ka bangin da yo ban penkut nyai ku blay ru ya pi ki kwaya jo ki singdong je la dom bo pia rwai ba pia bun ru na trai bila khambun em pi ban ki wei ne kum no mo ngin se pe ta ni skokumen ba pia sirham pia simbentalang kum ni ngi skosnganya ngi i pi ki para banget namar ngimyo bani kendo man ki pol ndai habang yo kum kini kilat para banget po kabalang blei un yai kerku ya pi oh ya kita ben besan jong ke sengdong bat ya ka jing sakri lambat kabalang ngala perkhat nadu bala penbaik ke bangan keren akan ikemit. Apa yang kita buat ki kubur ki sermon ki ba ngijuya keren kumtu kumlongi teman besan IT Sherman jongi. Akan ikemit ngakwa ban lek compare. Tengam tip kinong jayau kia don ki kamya duna kan kam yedai bahabat ngi kit khot ke balang jayau. Bat kata kalong bangin yo bani pet lembat pi ke ke balang jiau ngilong kumno ngilai sakri kumno ngilai ayat kumno ke jing klan ke jing tlot ke jongi hangno kadon bat kum ta ter khnang bakane ke jing sakri ke jongi boro astio kadon ke badon jimut ke ba ai ke jing kermen ke ba penmi ke jing perkhat ke ba thmai bat kum ta ter te ngala perkhat nama kata nganget kibun na preng jong pi ki batrei ki kabaro ki jaj kambaro kadon kawai kerkom trikam haki organization haki balang ki organization lane ki no ki kenhun ki batrei ki ba pensong nong rim ya ka jing trikam jong kata ka kenhun kata ka seng ban preng jong pi ki bai trikam pitip hai ka SWOT analysis no SWOT ane SWOT dan ki bong swok dan bong swot kini ki penon kam ha ki brio ki badon ha ki organization baro ka bamut ke jing klan ke jing tlot ki kilat ki opportunities bat kum juru ki threats lan ki challenge tinga kwa na magata kum bong pi kerpang ya pi ki khot ka balang jiao na mar ngi don ni sai tang ki khot ka balang jiao ki ki benta ki ba ka balang jayau ha ka jing perkhat ke jonga kata ka swat ya ka balang jing jayau da ko pensong nong rim na ka kitab ke jong unoi tu lupa isaya ka nong ka basan pusau ka khot ka ba ar bat ka balai ka bong kum ni pen keluj ya ki jaga ka ying jan jong pha to penyar no ki jan ke ka song jong pha wat benut kham penjrong ki telai jong pha kham pen skemru ki snar jong pha naba panang roy sekamuan bat sekadiang tiu sembai jong pha unyo ya ki jai benriu bo un penlong ki badon briu ya ki snong ki bakenja
ngasko kata kebentakan ya habat ka jengkren ka bangalebu hagan kami to ble unkur ku ingin ni duai ni ayo me able ba me ay ngi ka balang jayau sispa arusan tilgisnam ki jrong ki belayat ku kenrat hadu mangi mentah ki longdin ki bamat igini ki jengker ku ki ba me malayalam mela ka jong ka balang bat hagan ka sngi bat barok steyo hadu ku bakut ngin yo ban pen krau ka kerteng ka jong me lengba ki program bo pher jong ki dong ki Sunday school ki program ki bangin nang yo ban pun krau ke kerteng ke jong me kerku nadu kan ke mit bangin nang yo banang ye te ban slok bangin nang yaj seprang hala ke jong ke palang ke me mala ibit ban bu halo nu lum ha ke kerteng ke jong me ko try jisu ngidam ngipan amen tong ini page swai ya ke jing klan mo ki strength es kemut strength cái jing klan jong ka balang jia ka ba ning kong bat ka ba shai kedar kalong bangidang don ki riu duai men step lani chan mi ro ka balang ka bang don ki para bangai ki samla ki long kemi ki long kapa ki ba ki ying ki jong blai man la ka step man la ka mi bat ki pod jing seng baro ngidang don ki babon ki nong duai ki riu duai aka balang jiao kata kadai ka bening kong ngai i ka bor ke jing klan jong ka balang jiao hoi ki jiseng dong ki Sunday school ki jing samla ki jing kentei ki jing kena kini ru baro ki nang penroi ki nang pensan ki nang yar kat kum ki jing sakri ka bakidon bat kum juru ngilayo baro kini kisnam ka jingyalam ka baklan ka babet ka berhenti bha jong ki kpa jong ka balang ka blong ki pastor ki teman besan ki jongi hadu menta ki badang don bak gitu khamtam ki bal late no na preng jongi ki babun na preng jong pi le si pi dang kan mau hi dan de phim la ban kan mau na do ka po jong teman besan elengdo teman besan eamui ter nang tu sebut ki jong teman besan bemrod bon teman besan Dr. Estekar dan misalnya HD Rob May, RDCA, mat kum tak terter. Kabalang kalayo kum kita men besan tapi ki pastoru ho ngilai don bat ngi mental kami don. Ki bala banyalam hagelenti ke bebet, ke jing renti, ke jing long kowe. Kata gari ke bor ke jing klanjong ke balang. Nang taru ke basu tenan, tetapi ki bakham smart manipuli ki long kebe. Ki babon ki long kemi ngilaban ong hak sinot ak assembly ki jongi ki de na kabalang jiao ho tam da de bada ong ki babon reket bangila ban kan mau kumi kong harbi kong suna kong hana bat kiwi kimi nang no gini ki long kemi ki bakrau ki bala ban yalam ki balang ki bor balang ki babon ru ki de na jiao nyai ngu yu play penmi ki long kemi te na kanika balang ka jongi kata kare kawe kabor ka bapla ngai i bo blay penmi yaki long kemi ki baru blay ki ba IT ki ba kit ki kam ki ba krau jong ka balang ha ki benta ki babun nang taru kawe ka ba kongsan ka ba pi ki para bangai baro bat mangiru na kalyang ka komiti balang ni persyang kat bala kajing strict bat kajing le tikna ya kepisah ke tengkah ke balang kedai na kalan i parwange ngai songkai menen ba i finance secretary bagini kidang ba ong ye thu kum nong i tregam par ngai ngo yo blay bagar kom tregam jong kini ki officer ki jongi ki financial tree ki treasurer mo pi nadu ka po di tunsan eleng do bater kalong ka babai ka bom judon kenu ka ban don kejing bakala mentaling la don atli ki audit internal audit du ngile ke external audit ki bang hable ru lu chartered accountant ki bun kam ba gini ki ibabat pisai ke balang balai kenang ba ke pisah ke tengka jongpi ki para bangai kedai ban long bandon kumba kedai ban long ni duai bo boleh nyai kerku ya kini ki nong bat pisah ki jong ke balang i finance secretary treasurer ki jongi
bagi nang yo kemet ke bakoi ke bakia bagi nang la ban penbej penrenti penbhai ya kerukombu pisah jong kepalang ke jungi hang ni haji yau nadu kipor kiba menshua ngal ong epi kitamen besan kila hikai kila peni ke bade ban le kumta tik patik ke bade ban khen kumta ban bu ki account mo pi ki batre account pitibha kabor jong kepalang jiau ka dikata kebej ba karukombu jing khen ya ki jinglut jing am jong kepisah jong kepalang ban ngai pi ki pra bangai ju pi ngau komen ba pinyo ngau kum kata ke nang tas kawai pat ka pala ka ba nga ba pi gilamat kalong ka jing pla ba ka balang jiau ngila ba ban organize ban host ru igi jaj baro ki jingeseng ki jingelang ibu bun pinong get ICC ru ngila host oi like no ta PCI ndegi long kome PCI ru ngila host hang ne nang ta kisinot le nadu ki por ki barim ha ka balang jiau bat ka bakam khaddu le se ka bakam krau na ki kam ki bangla priang kum kisinot tu ka araja khat lai hang tai po golfling ki babun ki ba ngila ban organize ki khat jong ka balang jiau bat mo pi ki pra bangai ngi don bha kata ka bor bat kalat bangila bha te ban pen khre kam you fail ngi snem bok snem ayu ka to ngala klet no phi nga klembo bha ka snem ngila dei ban pediang ru kade arja pra arja kendai ngila dei ban pediang ru wadi ka council for world mission ngila penlut de kilak tengka ka balang hang ni mo sekretari le sidang kan mau andre tip ka bakla ka office nang te na PCI ki pen sange no andre ngila kloy ngila khre ru wat ban host wat ig jingelang jong ka council for world mission kata ka bopen I ba hang ni hapo ka nongba ka jongi ka balang jiau ka don kata ka sap ka don ka bor ka bangila ban host kino ki jingelang ki kinja jingeseng bat kiwei ru nang ta ka jing trei jong ki kin thei ka ba khlan ma ka school khau kham ka ba ki jiseng kin thei hadu menta ki por ru ki dang pentelun dang trei ka kam ka jing trei jong fi ki jiseng kin thei ya ki school khau kham ki ba bon ki ba dei hadu jong ki balang po ka district jiau silong ra semulun rei semulun dap kum ta te so umbir kini ki school kilong ka bor ka ba ka balang jiau kala yo ban ai nang ta ni thui pi ko ka basutanan ka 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 basutanan ba hang ni po ka balang jiau ba kini kilong kami jong ka snong jiau ka balang jiau ki dei baki ki bala hikai ning kong ya ki wei pat ban sna ya utu usentiu habayap breu pitip nem kata pi kilong ko be la si ka ni ka kasap ka bafala haji yaw ki babun ki lengo ketu kesenduk tap jingyap breu te ban the ban sna itu usentiu ide ketuk senduk ki de kilong jiaw te ki de kin the na jiaw ka basung pala mo sultanan bertip bakata kasap ka beliau ai wat ya kata ka bentaru ka ba mentang ngila kham kerdu kini ki long kemil ni ki samla gan thei ban ki banang ban sna itu sentiu ki ing ya breu nang ni ka balang jiau ki kita ki long kemil ki bertip ki banang ini ki benta baro bat ngis ngo kuman na makata bangiyo kum kata ka jing ya don benta hakani ka balang ka jing ya jiau bat hooj kebalang jiau no gipor ki ba khamrem mensuahi de hang ne ki para bangai ki basa na semai rang sanong ston sa juai sa boy ki babun ki wan jingeseng bat ni hang ne la bandai pi ki para bangai manak singi sondir sa sisi pawa ki buan jeseng ki basi beje mo ki dei ki bana ki we ki balang ki babun ki sngo tenan tip kumno kisngo jan ngi ba khamele kumto mo kaleng ki jaka ri khasi bajentia ki thu gong ta pasto ngi wan jeseng haji yaut pi ha kila along teman besan don gi lagi along pastor gi don kyong ngi si wan jeseng si wan Sunday school haji yaut re ngong kumta se yong oken
Pi kini ki barok ki buan ki senang prepare. Hang ni bat ngi yuan jeseng, ki wan Sunday school. Tika ta ka dei ka bor pi ka bapla. Ka boleh lo kerhui ka balang ka jongi nginyo na kum kata. Kini ki bang kadau pi mentan. Ki boleh lo kerhu kat ni. Ngila penmi ngila long ka jengker hui ka balang ni ka imlang ka salang ru. Bat kiwei ki lok ki prabangai ki bawan ru. Lada ki don menta kami hang ni ru ngat sai pini yang menjur ye kata baki sengau jan ki sengau jo bat ngi hang ni hakabalang jiau. Di kita ki long kat tukan ni kendiat ki bang kadawi ki ya ka bor. Ka bangi ki long dien mentang nyo ban kan mau bau ble unyarap ru yangi banginang ya seprang. Ti gijing plot. Habadon gijing klan gijing plot ru gidon. Gijing tlot ki bakum ka balang jayau ngidon kalong lesi teng-teng ka jing yo ipau ka jing itu pau ya ki ki bamayan ki bau bleu don banyalam mila ka jong ka balang ngidang duna bangin yo ikum kata kabor but kiwi ki bentar ki bakam kong san bau bleu ni snei ban kerku yang i ka balang bak nginom dalong tangkum ka institution. Pisau tu abang ong ke institution kamu ke institution kan. Kabalang kanum la banlong tangkum ke institution ka batrai kum tu dep kum tu lek kum tu ka do kum tu ka yo kum tu ta. Dari kabalang ka di ka kenhun jong ki bangai. Ka bakudup you a you b nadu uduk usuk bat ai ki jing sekrikat kabala. Kanum dai bakabalang kanlong tangkum ke kinja institutions. Kata gade ko ni kijing tlot lesi ka bangin haban pej ba kipor barok panuan nang tang ayu iru akan ni kapor pi don mo pi legi kun samla jong ka balang ru kijing tlot kumba ka long lesi kijing trekam walada kil persang ki bapli ki samla ki babun kadang don kijing tlot ki kun samla jong ka balang jayau ki badai bhak sano ki don to mo pi mentan jeloi dom pi don kat ni ki bala hajau preng selang sning semula seno kidon kini ki kun samla ngim ju kham yu ite baginya kit kinya be lan ni don benta lam ne la na ka seng samla ru phim ju pe phim ju wat iki kun samla ki badai jong ka balang kata ga de ka kam ka bakong san jong ki seng samla ban pe ban wat iki para samla ki badai try jong ka balang jayau bakinya bud bakinya wan bakinya snok tilam bat phi kata ngai ko wei ngi jing tlot ki ba don hoi ko wei ka benta ka bakong san bat kata kalong yangi kum ka balang yangi kum ka komiti balang ka balang jiau kam don ka missionary mind dena lai teman pesan ki jongi pi para bangai kabalang jiau kamdon ya ka ni ka main mission ka jingkhot ika kam ka jong blei ka yar adu kata hoj ni don ka ni jing trei ka bang tai soyong ka taru ka tanggalang ka jing trei tang bat ka balang soyong ka bangi trei lang tai po balang umsau lai nang tam don ka de ka challenge ka bang sngo ka wei ni jing tlot ka bakum ka balang ngayo i habangi perkat ya kejing yat jong ka balang sis pa arbusan kumno ka balang jiau kampat la bantrei kenono ka mission hangno ka boleh khot yangi but lada ngambak la hadu mentaru ngampat ken mau bandon mano di missionary na ka balang jiau kadai na kalai hai perkat lam ngempat penmi itu iweiru inong tre missionary na kabalang tingam tip kadai na kata ka bang ong wa ka kamdon ka mission mai nel hakan godor kadai ka jing perkhat le se ka bangi hapan perkhat thamai ka jing khot ka jong blei ka pin kelo je ka jing jan penyar ka je ka song wat benut kam penjrong ki telai try hadu kan kapor nginget bat kapor ke jong meru kabai yano senrang na ni kentai ki khun jong kabalang ki bala banlong ki nong trei ka kam ke jong me hangno
hagari kasi bajentia, hagari India, lani sabar. Ngempat dan nakabalang jiao. Tigini gidei ki bakendiat ngayi ki jingklot, ki weakness, ki bakum kabalang ni postmortem hakan gamit, bat ni perkat ru kumno ublei udang don banyak lampat ingin nang ni sekmat, bakum kabalang ni nang penkrau ya kekerteng kejong. Talab yang kat tu mo ki weakness yo pias ngo rit simpelan. Talab yang kat tu ngatrai. Tenginya peit no ikilat, iki opportunity spot. Kum kapalang ni don kerhai kilat kelenti kebakongsan gemut kisap kitalen jong ki khon kapalang ki babon bang ni don. Ki don kinong tho ki balak pan tho akan ngono ki kinjajing tho lani aki kot kila don nang ni kapalang jayau kinong tho kot ya ingo yo blai ba phi long iwe na preng ki bala penon kameka sap ka bo bleu ai mo kadi ka we ni ki gift ki ba fla bo bleu ai ka lat ba phin long kinong tho ya ki kot la ka dei ki kot ha ki amlang ka salang la ni ki kot ki bangi puli ki school nadu ki po men suwa mo kumjong ba bu primrose bat ki we ba kintang mi kinong tho ki ba start ki bala ban ai ki jing tho ha ki la ka dei ki kot la ne ki no ki bentaro ngi ai ngo yo blei bangi don bat ngi dwai bo blei un ai ru un pen mi ru ban pen yar ki satellite jong ka balang ban pen kelu ki ying jan ki jong ka ginang pen klan ru kum jo kalat ki long ying long sam kristan ai bagani ka jubilee ka bangi yo kan ai ka bor men sim yang ikum ginong sarai hoi ya pi ki para bangai baro banginang la ban pen telun ni ka no ka kam ka barit na ka bakrau compare kabalong kahagano kanur kadur neban penklan ya ki long ying kristan ni sko kuslai ba bangi perkhat ya ki long ying kristan jong ya ki por ki bamat ya sibun ki jing tenju jong ki jing im nitip halaki jong ki jing sem ki jong ki dan reng ni duai ba bleu ni snai ban kerku leng ba ni ka jubilee kan long ka jing kerseu thumai ka jing singanya ka ying kasam kajing im ka mensim ha ka ying ka sem ka jonga jong pi bar kum ta ter kata ka ka lat kata ka ka kabu ka bo bleu khat ing ye ka mit bangin penyar ngin penroi ka kam ka jong u bar oi ko mangla ka dau meneru le sing nganget bag le si u bleu un penmi ki samla lani ki rangba lani ki kintairu ha ka por ka jong u ki ban trei ki ban ai jing sakri na ka mendaka kam mission ka bleu khot yang ikum ki khon jong ka balang ngidon kam ru abu bleu kurku yang ngidon kam ye ki prabangai ki balong ki baslur ban yang hapreng gatma hapreng ki jingele habanga ong ki baslur kam damut tang kitu ki bakurhu ki balamo mendade tang sing nu klau baslur nginum klet ke jing seluruh ke don bon sin ngi juklet no yaki wei ki jing tau ke jong brei bagi ta ki dikeu pila juken mawan pe ki dikeu ki bajar-jar rea bagi trei kenhun untuk jar kim ju give up kim ju surrender ya kenu ke kam ngasiam nama kata begini ki jing pelong ki jong blei kum ki dikeu ru kilong siya ka bakrau ki balawan penlong ke jingikai yang badia pi hala ke jong ke balang lambat kiwe ki khon jong ke balang ki don le si ki ba bit ki kam sports ki don katukani ki balami na ke balang jayau ki samla ki ba pau ba kalan jong ke sports sementara ki bun ki sports mendade etang ke football le si ki don ki sports ke tenis ke don ke hoki ke don ke cricket ke don kin mi ki samla na kapalang jiao ngakwa bakin mi kum kita ki batbit ki balapan pau ha level ki ba khamsalor jong ki jelam mekhalaya ke jong kin mi ki khon ki ba tibet akalayang jong ki jingle kai ru bakin long ki ba ai ka buram yo bleye ki ying kesamnya ke balang kini ki dikilat ki bangidang don sibun ki prabangai ki bangidang la banang ye penmi na po jong ke balang ki opportunities ki bo bleu ai hanga hapi menta banginang penyar ki sai telai
hoi nhìn pen kelut ye ke jing jan nhìn pen scam ru ila ke jong ke jingai ke bau bleu la ai yang nga ba de pi hala ke jong ke balang ke jong but ke ba khaddu ki threats but ki challenge ki badon ngilai keren kat tu pang ke jing klanjong balang jiao ngilai pej ru kat tu kan ni ki jing tlot ki bakum ke balang ni don but ngimat hadu menta menne den reki kilat ki bangi ngidang la ban train nang ni sekaman mentah sispa arfusan samngin sayo saya ka sispa san po ngidang yo kita kilat den reki don ki jing septing ki jing seir kini ki challenge ki badon ru kata kalong ladang ngabat pi ngilong ki breu ki ba lengkot ke jingmut ki jing perkat kan bu keketin lengkot mah nagi ong kemno ke ba kebarit deh narrow minded nanu meneng lai thui pi nadu ko basdang ke jing klanjong ko balang jiao balai kalau ngumta nama ke tikipor kayar kadonut ke mensim jongi kum ko balang jiao bat ngai i nama katakan ni ke nyarap yang iru bangila wan job ya kano ke jing perkat ya kano ke jing long ke balong narrow ai bakani kan numyo jakawan pentlot bor yang ikum gikun jong ke balang dan ni kisamla jong ke balang bat kijing sengen thei ke kumta hapdeng jong ke jing kela jong ni ke por ke bamentaling isir kai hadu kata-kata ngimla ban su thu su ke jing long jong ke por menta mangi ki ba im kat ni ke juk moh ki kisdam menta ngedon ki ba rupo nyupo snam kini ki balapoi ki kisdam prapo ki kime ki pait ki jongi lambat pi ki kun ki ksiu ke su ke jing kela ngimla su ban tip ke banang pen kulumar su ke banang pen septing su kham tam ke jinget blai ke jongi kham tam ru bagi don pat ki wei pat ki banang pen kulumar ki banang pen sirkai ke jinglong ladang ngim klan ba ke bor jinglong mensim ngani tu ipi ya koi ke jingja ke bas ngo sirkai ndai ke badai ban hi kai ru yang ngi kum ki banget siapang bangin num daya pej de be than ni ki badon nang ne porthei hapo Darjeeling wei u pastor ul sakem nomor balai ulej angta Dimapur ban ong ya ki breu bakadon ko ke senduk ke balong misteri ke mysterious box balada pi ai ya kata ke pisah ke balai 3.5 crore un ai kata ke senduk bat kata ke senduk baru download ki barokai kat ko fikwa kan ko percaya blit kata ke senduk pinyo lut bat utau de posto bu ai kerteng ladi katakan new life ministry kamlong asti mo kini ki ministry jaga baburom makan ke pong keren ya kinu ki lokru dan ki yo don ki bayeng ki basem jong ajong pi kinu kinja ministry ki pisam kam asti kam study ba ude unong elam jong katakan new life ministry na po Darjeeling te ka jakumno sano kata ke pisah ke don kena ke lej utau beriu pensa ia kata ke kong ke beriu spa hang ta po Dimapur ke 5-star hotel te serkai mah sio ke jing start ke jing nang jong ki juk ki bamenta khot iki beriu penbit iki ya thu iki pensa ru dei kum basa mengi ki hotel ki ba 5-star nang ba kata ke beriu kan ngej deh bahkan ai kata ke pisah laikro pensai ka 5-star hotel di wonga ngane simno ya kataka senduk di kataka beriu pinang saang ti hotel ngane sim mga nangno na Bangladesh ada ka janba tapi Darjeeling mo Bengal to apoy Bangladesh katak senduk ka don Bangladesh bar ka pala kalong up kanu sngiru utau ba rum yo ibai katak senduk misterius yo ihi utau wan mare he utau beriu utau por ulale mentaj menjeram haduk ke basir kai kata kong kala ai te seno kata senduk wong em kong pim tip ngala supoi da kasat
ngala sulat yap bangapoi sani sepi banwan yatu ipi ngala sabe haki polis ru sabe haki wei ru tang bangan yo banwan mare sepi namang ngala septieng gibor ngi pulit dikata ka kong to ngam tip ya kata pi le chanu pi wan chanu mono babe ipi ngam tip hangno tak senduk wong kong lada de dengan yo biang ngetok senduk ke bang laikut bat pi ngadon kam sasi kelur kita kidai ki ministry ki para bangai ki badon kini ki po tungi mentah ngin long husiar bangin nom sya penbej kulmar ki ki badon nak de ko po tungi mentah kum kini ki ja nginom solongo yo kejaya noi no na pedeng jongi ki para bangai kabalang jauh ndengin long ki baklan hala ke jong ngejinget ke bulu ai ngin tang penyar ki jing tre ki jongi bat ngin nang penmi ru kambon ki sakri ki jong blai ki ba ya ka kam ke jong blai ban penlong ya ka balang ke jongi ke ba im de ka bor ke jong mensim ba khoi ke bor ngidon kam mi kata ke balang jiau kat ke bangila bandon nyo hajar tole dangal de ban poi ketat balang kanum na pher kata ke jing don jo ke nambar kata ndai ngidon kambon ki kristan ke basisa ki jing tei ngidon kam ki building ru ngidon kam tendeng ngidon kam ba kita ki ki long ki jing mentoi ki emlang kesalang ki program ki baper ngidon ki youth sunday ngidon ki women sunday ngidon ki district sunday ngidon ki program ki bangem so ndai kam don ka ding jong mensem bokhoi ka don na yang ke bor mensem bokhoi hagini program borok ke bangile ninga si pendap tang ke bangide banlan ngidon kam ya kijing duai kumol ong menne kijing sensyar kijing hikai kijing penbej renti administration kilong ki beron kam maka balang ndrei ke bor kijing duai kadai ke badang duna ke banging syam ngimat kumjuru wat ke bor kijing keren hang ni ke balang gejongi kui kijiseng ngilait benskap ikino itu kana ngisngobang ngiskohun iki sermon ki jongki tendai kata ke jingkran ka donam ka bor de ka pendenduk nam ka bor ke jong mensim bkhoi yang apa dia fi ai ba kata kan yo ela ke jong ka benta habang isngap ya ka no ke jingkran jong no habukiwan ban yalap ik tin ke jong blai nang ni kan don ka bor ke jong blai ke batre ke don ke mensim khnang ba ka balang haji yau kan num du no ya ka to ka benta ka bakla julong bat khamtam kum mangilamat ikari bible hakato kesdam arjan riu ni angnot bau bleu ni snei ban thang pat ni donut ki mensim ki jongi un pen plu pat kani ke celebration kan kut no mentah lak sonde ndai ka ding ke jong mensim bokhoi kan thang ki donut ki mensim jong ki long ying long sam ka balang ba ka balang jongi ke long ka ba im de ka bor ka ding ke jong mensim bokhoi ke bor bat chua bangan syong asko tenat ban perkhat baro pitip ma ya kawa Jordan hang tahari Israel kumbangi penah kini kisngi baro kadon ka duriau Galili kadon ka duriau menela kerenuk ka duriau ka bayap kadet si kibai nong hikai pikina skol kadet si kadon ka duriau Galili kadon ka putra Jisu lo jai kai kijinga phe kalong kani ka Sea of Galilee mo kadai kata ka duriau ka bawan ka haka ka toy ka yaj ka mi ka toy ka sam ka to ka jong ka baro ka leng ki snat ki tributaries jong ka kilait kumto bat ki don hidok kha ki don ki do ki babon ki ba im ha ka ne ka duriau Galilee ka putra Jisu ula juyaj ula jisokri ndai ka bapla kalong kani ka Dead Sea ka duriau ka bayap ka desa ka dur ka bayap kiwan baro ki na kiwa kum to baro ki langlut ha ka duriau Dead Sea bat ka ka jongka ka dei ka balong mlu kam laj de kani ka Dead Sea kam laj ka sakut lah de bat apa kesakut hang tu ketuk baro ke jaklia ke jaklat baro ke bawan ke kalong dat lut kalong mlu rut bat jing im
ki jing thau ki jong blei ki dok kha ki dok barok kamlong ha kedat si ke jingkot ya ke balang jiaw ma katakan ke mit ke bangadon man ong ublei unis dewan pelong ngingi ke duriau Galili ki baki bangai ki khon ki jong ublei ada ki bapan ngai ru kin wan hangi kin siam mi ke balang jiaw ada kawang kumta kala mta ka ai kumta ki jing sekri ki ki bajai jai ki tu ki prabangai ki longa kata kadur ki ba ai kata ka bo mensim penyar penyadai pen'i bat kringnya ke pertai na ke jingjot ke jongka bat kane ke duriau Galili kanang yai kersoi kanang yai penmi sibun ki jingkerku sya kitu baro ki badon marjan jongka ubleu ni stay ban pelong nama kata ya ke balang jungi jiao ke balang kum kasih Galili bada oi skawai pat ke bentaru akawai ke thamaba kebelajar kau ini kistong, pio ini begitu kedur Jisu, pindalai keleng filapmu semulai selai mukra, seno kidon kedur Jisu tu, tiada habakat ma kalau jah kata kedur Jisu kalau kumno, lah betai bom, mau kalau pra, katu kejing tei kejing bu katu kedur Jisu berok kalau pra lu kan. Kau pela kalau katu kedur kejong kemet kejong utara Jisu kadon mo kaklam dukut no kaklam jot no isano kikti are kitu kikti kebla sinah tu mot ustasyu udah ustasyu kikti game don so kitu kikti ki jong u kitu kadur ke jong Yesus Kristus bekisah bu keleng ki jaka nama belai la betai tau bom la pralut te kecing keli bumi ndang ya bu ya uni ustasyu bakumuni bom dan jing mentoi ROM kibreu jong kata kejaka kilong sa kibreu ki bakrau kejing perkat da kawai pat ke rukom kibu sa ya tau ustasyu jong Jisu bom dan kikti pada po jong kata ka po jong tau ustasyu jong utau bala pra kikti kita kumno you are my hand pilong kikti ki jonga ngasgo ki prabangai beet hagan ka por haga ba ka perthei ka leng shop ka pen prai ki jingmut jeperkhat ka pen prai ki jing long jing im jongi ha kisnong ki thau hang ni ha jayau ka balang jayau ru kikti ki balak mensau la ne ki bala dono kumbalong to stasiun yung trai Jisu ndrei ka jingkhot akan ka mit kalong kebalang jaya, you are the hands of Jesus. I will play un perlong kumta, ya kebalang jongi, hoi kutrai Jisu, kepertai ke Sion kan ne, kepertai ke yele adu kan ne, kebalang jongi, kebalang Kristen, hakari India, bat sewe ru, hendrai compare, haba me medon, mangi kebalang, nginlong kekti kejat, kejong me kutrai Jisu. Haslah kena kepercayai. Tahu boleh unis naik kurku, pun yarap. Ya kena kejing persiang kejong kena kepo, ban analyze. Ya kejing long kejongi kebalang, ban un penlong ini sah keduriau, keduriau Galili, ban nginlong kebalang jauh, kekti, kebasbun, kejong try jongi Yesus Kristus. Nak mentak keburam jongo. Amen. Ngene penwai no ikan kejing syakuri kejongi. Daka bangin yarwai lang kejing yarwai kaba aspa arpusau na kaba thamai. Arspa arpusan naga bakhamrim hadin juga ni gajing rawai sashi sienpan ngasubaban kerpan ipostol jongi Reverend W.C. Kongwir in subaban sapelan yingi da gajing kurhu penwai gajing put jubilee hajing yap kalbari kasawa jam jing pen MA yangi gajing rawai ka ba aspa arpusau Kajing pun jubilee, kajing yam kalbari, kasawa jam jing pen yangi, golek skobha mem simba swai, Jisu la job gas balai.
ken lan parola ushun la pen sneu ki kun ba kêu shaneng sha ying ibabahun jeng jenjar maka riklau pa ya kiriu nget ben sneu kamla pare haki kami yang lukap dan ubabha ngi ai ngoi me ablei na ka benta ka ni ko por ka ba me kren yang ikum ke balang me pengen mau ngi ablei ka jing klan jong ke balang apreng jong ke jing tlot ke bangidon ndai ke jo ko po ko kenran me peniru ngi kilat ke banginang la ban kentiu ke borom blei ke jong me kanang ba ka ni ko perthei kanang yo ban yu i ke jing bhabri ke jong me leng ba ki khun lam da ki ying jong ki khun ka balang hang ni ha ya hoi sumaring ni ki jingma ki bake saudong jong ni ki jingim jong ki por ki bamenta bangila ban job e ko wei ni ki jingele ha ki ying ki sem jong ki para bangi ki jongi bat pelaj yu nang ni bangi nyai long ko kendat ka kti ka basbun jong me ko trai jisu ha ni ka perthei ka barem ha ka kerteng ka jong me ko trai jisu ngi dem ngi pan ngi kerpat betul dah air bijing kerku kejauh ublei kupa, ublei kuon ublei mensim koi. Kini songsa lembala kejauh kebalang kejauh haji yau, oh lembat kebangai juk keleng setlak, mentah pada kerta. Amen.